Kinang dido na do mentah kinam la syu ban bu lengkrang na de bantat madan ye kido ende man syuwa kana unu kejaka haba kisong dukan ban dido kani kalong ban pentri kam ya ka hukum jang yang besar jang kari India ban kaliang jang ka Food Safety Standard Authority of India kala patha bakala mahamjor di kinong di dukan bagi di ban burom ya kan dia ka hukum jang yang besar menen ka skin kaliang jang ka FSSAI lengba i Assistant Commissioner ikong bahun mukhim ele ban jurip ya ka dido ka yan pa yo jo ka municipal hapo polo ba kan dia jang jurip la lap baki babu kinong dido kila su than madan ye kedo barwa kada balam nal kataru kidukan kilong ki ba jaklia bat ki bam i hap setia ba kidukan dido ka bolong kecingma amtang ye ki hinde kalong kecingma khamtam ye ki pai ba ki babam ki badi ikong mukhim hai bagian meto khoboy la kan tu bagian dido ki dipan bat burti ye ki ki hukum jong ka yang bisa Kot kala keren ya katan dei bakim la suban sdien ya kido ban display kum to openly kani galong ka bom dei suban le kin to jat ba pila ya la bini hang ne te ka ei ka banga kwa ban ais ki pai ba menta baro ginong de do kalong ba ki dei ban numwa ya kido jongki la ne ban display ya ki kum to lengkrang ki dei ban bu ha ka jaka ha ka shelf la ne ka senduk ka ba biang ka ba ngai lai don bentar ringkat bat kini krong ka do asyar ka do mesi do asniang do belang ka ba ngila ay ki ya ka model ngila ay tre ringkat banwan ra ay kani ka model tikini ki association kini keren ya ki para nong ya de do jongki hala ka jong ka benta ba ki dei ban bo thik kini ki kendon ki bangila ay tenang ta pede ka bar ka long ba kin ha ban yo ya baro ki dei ban don ya ka kerteng jong ka dukan do jongki la dari PDD do asyar kina ai kerteng kata-kata kadukan bangadi do asyar ka license number FSSAI license number kalong ka badon kam katkum ka section live highway jongka Food Safety and Standards Authority Act R1000 review kani kalong salonsar ya baro ti kata ka bangalaban ong kadun le se ka fine le ka kuna ba dan lagi ko ba pukin Hoy, kadon ka fine hadian ba ngilawan ban ay kani ka awareness kajing pensay ha man kaway pagaway ka dukan ngin sa ya biang ha kaway pada kasian abat ha kani kasian ngin sim action niki kala ban long da ka fine ka spot fine kala ban long ngin tan niki bakin ha ban le support kasong katkum ka jing trei jongki ka baki kile atu kismo ki yo asmo ne me ke jing batha lani ki le persai ke jing batha lani ke ei ka bangile ngin siu ye ka spot te kini juba saya ko bakin sem hadin ka jing man inspect jongki ho ya ka ngin sa ngila ai ki ka por baki de ban penput ki ha ban le kata kin ha ban penput penbit penbiang ye kini kedukan kum baka de ban long na ka benta ka jing mentoy jongki simen kum kinong di ki basong hang ne boro-boro sisi kabar kalong nakabenta ka jing mentoy jong kinong ba bakin yo ay kabam ka ba like na kijing ma kata ti aipor kano ski madam iki ban aipor ni ngampat la ban ai ban ong yati ba menta kan usni ni aipor te ngila ngin sabu ya kata ngin sabu ya kani ko shen kin sapun ko ya kini kisni ban kin sahaban ge yang iyo iruba kita ki dukan ka kam tu dai namar ba kinong sna la se kin sna pha kin iyo ba ka kalang sa to kum ko dukan te kai kisinjang kumnya ko to pat ko iyo mungkin happy ban sna biang ban penwandur ya ketukan nala namar ba kalong kumtu te kabu ya kajing mga kabakrawi kabam kadi kamlong tenang ta pede kitu ki bapli ki basong hang tu ha su gajaka hang tu dukan kibori ki ha kajing ma jong kajing kwat kya baru siski kin ring men simi tu kajabo ja bangha bantong daladi itu ka umba mina nala kani kalong kajing ma kabakrawi Presi buan tang katangan apa?